Sao có gì Tidak nanti nuai, tidak nanti arte dan nuai betis dia. sang này em xá xào Sao tiêu à? gitu kan đấy Lưng cái này nó ini gue sih. ngã rồi stop Bom cium he. cái đó nó nói được đi đi theo này Kilo sos. kilo artisten cái thôi na ka banta ka jing yakop khwai do kha ka ban salong ha krem tirot sing ka kane ka notice lane kane ka jing yakop khwai do kha kala dei ban long ha ka khat santrik banai ba pra arja punriu ten rei lapen kan rea no ya ka tu ka sngi independent bat lapen ya le kai no ha ka arp artrik banai agos manta hi banai snam araja punriu te na ka banta kane ka jing yakop khwai do kha te ladap bantha yakido kha bat sapet ya kane ka video hadu ka bakut ba phinyu i ya ka jing tha yakido kha bat ki bathumu banwan ha kane ka jing yakop khwai do kha te sapet ya kane ka video te lese don na pedang jing phi ki bala klet ya kane ka notice lane ki don ru ki bom pat yu i ya kane ka notice skaman pule ya kane ka notice kumba kalong yawan sha ka jing yakop khwai khabam bala penyaj da iba pi nongbri bat ki paralok kajaka kadai hasnong nong klau krem tirot sing ha kapung ikong sonaris mauli te on pen khwai ha baro lai tuli kipung kapor ban sedang khwai kan dei nadu kapor khandai sitang pm bat kan kut lai beje pm te katarik ban pen khwai kadai ha ka arpu atrik benai Agos benai mentau benai senam arhajar arpun reu te kador jong ketiket khwai kadai san spa sirang wiang uwe khwai kijing ai subha baya kaban kong kan ai prapo hajar kaba arpsan hajar kaba lai spo hajar bat kaba sau san hajar kaba san hajar te nalor kidai ki san teli kijing ai subha ki bakmat kinong don shu sa ki constitution bagata ya ki constitution kindon khatsan teli 1000 marwai nalor ki do kharim baladon lupa on the do kha thamai sau kwantal siteng lane sau spa sanpau geji ha ka nyu trik banai bapra arajar apun reu ha kapor nyu beje menstam te ki kindon kinlong kumba julong ha ki jing yakop khwai do kha omsha bandi jingdi penbuat ha ka jing yakop khwai do kha bat omsha ban timsi ni pen kulmar ya ki tiket ondi lupa ha ka arpoi trik bana bafra arja phunreu nadu kapor ar beje shiteng sngi bat onsha banbu jaka da kiding lane kisik onsim jing theo ya baro ki jat do kha sisin baladap ki price ki rawon kim deshu ban pen klumar bat ke jing yakop khwai do kha kan yat bet shakmat kino ki ba pen mi jing klumar hab ban siu ya ka bailut ksan baro nginom sha ban sa jing bam kat bom padei kapor bat khwai ladalap bangin omsha ban shong khwai kindon ru kinong diwi kinong diknyang ha kadei gasngi ladajia babun kinong khwai on extend ya ki price omsha ya kino bandi jingdi claim da yo jingbet light no kinong diwi lene kinong di jingbam khwai te ba phnyo ya ka jing tip ka ba company ha ka bai dei bat kene ka jing khwai do kha te phila ban phone ya kene kin ma phone ka ba ladon ha kene ka notice ya ka ba phila yu i lang ba kene ka video te page bat sakhi ya kene ka jing the ya ki do kha sa shelang saki perlok ke jong phi ba subscribe ya kene ka channel
Pasan caki perlok ke jong piru kum kadak bapen kesan ya kene ka channel teli halari kublai sibun. Akan video ya. Dua aja kali. Apa din sate? Duduk di kari ang kumba. Imbor. Lak kari ping ang Tak bau nak hek. Iring mesti. Apa nah ya? Tes kepung apa temai? Kepung apa? Temai dah. Alaja. Lain ke? Late. Kan. Pula rodon. Kepung balai. Ini. Buat aja lihat harlun. Kepung balai. Lama. Tidak roba. Jibang ha. Snake. Style putih. Sai mah hidup, karena ada dia sendiri. Tidak hidup sai.
chợ tôm méo ở đây mất tiêu chợ rồi vàng Kepung ngebar tuh panengkong dia apa tuh bang Bích tidak ada he jelas lumpuh Bích tidak apa jibang tidak apa jibang ha chun ni coba tidak price Được price hết mà. Woi. Ora terkawai bir. Ora ada bir. Lại. Sao. Sang. Berawat berak. À, này là ông mồ rồi. Đây ra. Rêu con. Rêu. Pung panengkong. Tuh. Baar. Quay. Wei. Lai. Sao. Chino. Baik, baik. Baik, baik, baik. Quay. Ar. Lại. Itulah ketera. Ayat hết nó xem. Đi lùi về đánh đi. Sao mới này? Hết rồi. Sao sang. Anh rêu. Tuh. Rêu tôi lì.